Uway u nong shong knong ka nong shang pung koirap. U belatip kum u eki hun shulet live hun news nam karta. Ulaja nadu u benai dik sembar jong usnam arjar arpusau. Katkum bala pentip daka kemi jong u kai yorika chulet u eki hun ulawan ying khadu ha u benai dik sembar arjar arpusau. Bat hadu menta u klem wan paying shu bat tang ka fun ru ki klem yo bat kim tibru syai ba udon nakaliang ki bahaying kilakerpat ya kino ki batip syapang u eki hun ban pentip nda kabafon hakine ki nembar lani bakin lek pentip syaki pulit la pentip ro ba u eki hun udai u bajrong sanpot ar enci ubali snikdo bat hakapor bayo i khat du i u upong da ka jaket bat kapatlun rongyong